jong ka 24 Pariong Mawkyrasar constituency, ka jingïoh jong ki vote jong ki candidate ka long kumne harum. Jambor War, 475, Phyndai Warjri, 2814, Tawai Sohkhlet, 3733, Sarayan Warjri, 386, Sailin Lyngkhoi, 443, Nota, 27, ka total jong ki vote ka long 7338. Nga dang lead beit u Prah napoh Mawthadraishan ha ka round kaba ar. Ka jingïoh jong ki vote ka long kumne harum. Jambor War, 475, Phyndai Warjri, 2814, Tawai Sohkhlet, 3793, Sarayan Warjri, 386, Sailin Lyngkhoi. Risa ki paidbah ba dang lead u Prah napoh Mawthadraishan. Hynrei na Mairang dang lead beit ka UDP ha ka round kaba ar. Ngan nang ïa upload kiwei pat ki video, subscribe ïa ka channel ba phi lah ban ïohi yn upload kiwei pat ki video. Khublei shibun. Ka dang ïa sa shisien, kane ka dei ka jingkheiñ kyllum ïa ka round kaba nyngkong bad kaba ar. Ka jingïoh jong ki vote ka long kumne harum. Batskhem Ryntathiang, 1370 votes. Ikmitor L Nongrang, 3547 votes. John Jeffrey Basaiawmoit, 3418 votes. Lawan Pynshngain War, 1578 votes. Nota, 51 votes. Bad ka total jong ki votes baroh ka long 9964. Khublei shibun.